Ka HYC Lailyngdoh Circle hapoh ka jingïalam u samla Wyndap Pynkmen Marwein, President, bad Wilbertson Kharsyntiew, General Secretary. Ha ryngkat ka jingïasynran lang u samla Lumlang Kharsyimlieh, President HYC West Khasi Hills District. Ha ka 3 tarik u Ïaïong 2022, ka la ïoh ban ïarap ïa ka longïing jong i kong Bilistilda Dkhar na ka shnong Mawthungkper, iba la ngat ha ka lanot pluh ïing ha ka 2 tarik u Ïaïong, ha kaba ka ding ka la bam duh ïa baroh ki jingdon jingem kiba la kot da ka lak tyngka. Kane ka la jia ha ka por bym don mano mano ha ïing, katba ki khun ki dang leit sha skul bad ki kmie ki kpa ki dang leit sha ka jingbylla. Bad la shu antad ba ka daw ka lah ban long na ka jingthut jong ka bording electric. Ka seng ha kane ka jingleit ïarap ka la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha kaba u samla Lumlang u la ai ïa ka jingkren pyntngen ïa ka ïing namar ba ki dang lait ki mynsiem briew. Kum ka seng kam lah ban shu shah haba wan ki jingeh ïa ki para doh para snam kumne, u la ong ba ki wan ban ïarap lem kat i bor i barit bad kitbok ïa ka ïing ka sem ba U Blei un ïarap ban pynïoh noh ïa ki ïa ka lad jingïarap. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki nongmihkhmat bad ki para doh para snam bad ki bor sorkar ban pynkloi ban ïarap lem ïa kane ka longïing lyngba jong ki relief fund. Ka HYC Lailyngdoh Circle ryngkat bad ka HYC West Khasi Hills District bad ruh katto katne ki dkhot jong ka HYC Nongklung Unit, ngi wan ha kane ka jaka ba ka jingjia kaba la jia mynnin ka janmiet ba kawei na ki longïing jong kane ka ïing hangne kaba la shah bam duh noh ha ka ding hapoh jong kane ka shnong Mawthungper. Ngi kum ka kynhun ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw, ka jingsngewdiaw ïa kane ka jingjia. Te bad ruh ban buh lem ki jingduwai na ka bynta ka longïing kaba la mad ïa kine ki jingjia kiba ngim lah ban pyrkhat. Hynrei kaei kaba kham kor ka long ba kaei kaba pynïaid U Blei hi ka long kaba bha bad kaba khatduh hi ka long ngi kum ka seng baroh kawei ngim lah bad ngim don ei ei ïa kaban pynshap lem ha kine ki longïing, hynrei tang ki jingduwai bad kata ka dei kawei kaba kham kongsan ba kin nang ïoh bad kin nang kharoi ha ka kam ka jam kaba ma ki ki trei bad kin nang ïai don ka met kaba koit kaba khiah. Kata ka dei ka kyrwoh ba ngi kum ka seng baroh kawei ngi ai bad ngi buh ha kane ka kynti kaba mynta ïa kane ka longïing. Khublei shibun.